Kublai phi iwei perlok jonga khamtam ki subscriber ki like ki share ki comment ki jong phi bat mentah kane kapor ngak wan rach phi ya kane kawei ka notice khwai kabadai ha ka khatsan tarik jong banai ba pras nem arhajar phun riu te kat ba phinang pe ya ke jing the do kha bat tong ni sa skor khndiat ya kane ka notice yawan sha ka jing yakop khwai do kha kabla panya dai ba ars imli keling khoi kanjai W marngar ringkat bat kiper lok kapung jong jaka kadai kapung jong iba keling khoi ha manai rang sken eastern west kasihil bat katarik kadai khatsan tarik jong ubanaya gos nem arajar ar riu katiket kadai si hajar tingka sirwing wei kwai bat kaprais kabeningkong si polak kabaar lailak kabalai sila kabasau sila kabasan sila kabandu sila kabanyu sila kabapra sila kabakhandai sila kabaspu sila kabakhatwe phojar kabakhat ars phojar bat kidon ruki consolation prize kiba sau hajar nadu baningkong hadu ba arpho phila banyo ya kasong kisa kaba sau hajar we bat an pan khwai ya baro nriu tili kipung bat hakate kasngi khat sau tarik kadai kasngi bu jaka ba hakate kapor khatwei baje siteng phila banyo do temporary striker bat kato kane phila ban thiet no da tiket ban lebu ya ki jaka ki jong phi bat hakate kasngi ru kadon ru kalakidro kabai tiket kadai ars pa san pho kawei bat san spa arteli bat kabaningkong phila ban siem daka bolero pick up lane o daka bolero lane phila ban sim daka pisai pholak bat kaba ar phila ban yo daka celerio lane daka pisa sanlak kabalai phila ban sim daka kali kabadai ka alto keten VXI kadai ka top model lane daka pisa saulak kabasau phila ban sim daka auto keten kabat mai brand new kata kamut lane daka pisa kaba saulak nangta phila banyo daka auto keten standard lane daka pisa kaba lailak bat kabasan o kaban riu phila banyo da kabolero pick up lane phila ban sim daka pisa lailak kabanyo phila ban sim daka to keten kabarim lane phila ban sim daka pisa kaba arlak nangta kaba pra phila ban sim daka scotty braneu lane daka pisa silak tetang kini kijing pentip kijonga ba sngobha kito ki badang thamai sngobha subscribe lem ya kane ka channel ka jonga bat share lem sa kiper lok ki jong phi khnang ba kindu ya ki video ki ba ngandang sa upload nang le sa khmat khublai sibun khublai si hajar